Da wan lano. Tu barit tu rong bat lain, bat lain, besok bat sak, ngan kam wara bat bok bat wan. Hi. Nangta da ong ïa phi. Ngi ruh hangne, ngi peit ïa u briew ba stad. Ym da to briew ba shu jrong ka ïeng mo. Wan ba se le chine shu ko peit. Ba nga dei ba stad tam dan shu hari India baroh kawei. Wat ïa Modi ruh ong peit. Pyrkhat phi. Long Modi ba tip mo ïa u seng, ithuh mo. Da leit seng jong ithuh ïa keiñ. Chano leit ithuh. Da ngai shen dun lang bad Modi jan san sien pat ithuh ra. Ha pat kynmaw biang. Da pat kynmaw ruh shu ong to. To, to, to. Oh, ba Somlin. Ba Somlin. Nang du, khar nang kynnoh tu mo. Mo khar tu phi kun ba selection hangtei jong ba dal bat lei phi da kynmaw. Por rong ïing tu khnam te. Ong tu wei ong. Ngan beit ha ka khnam. Vote for ha ka barit. Dong ha u barit tu ha ka barit was not. Bad ha ka bad ong da barit. Ong na wai tat. Ada teng teng na peit ïa u briew wei kan sha jinglong su lehrain. Te na kata ka daw ong ïa phi. Jong ba seng nu ki long ta te. Ki wan batai aiñ ïa ngi ha Pynbnankor. Ani thaiñ. Te ngi na batai ka aiñ lei ki jrong. Namar katu ka long tang ka jingbatai. Namar phi leit jingïaseng phi. U pastor u ithuh ka jingbatai te. Phi kynmaw eh. Long mynta ngan ïoh ban sot ïa ka jingkren jong nga na ka lynnong jong Mathaios. Ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 20, ka ong kumne. Dei nu, uto dei tang nongbatai. U batai ïa phi kein ba phi sngewthuh. Dei ne ym dei? Te la ïa jingim da kam long te kumba ithuh. Dei ne ym dei? U la sneng pastor. To kynmaw ïa U Blei ba phi leh ïa uno uno ka kam. Wat lyndet na u, un don ryngkat bad phi. U la batai detail pastor, peit. Shuwa ban leh da buh jingduwai, shuwa ban mih da buh jingduwai, shuwa ban thiah buh jingduwai. Kynmaw ïa U Blei, un kyrkhu. Ym tang ïa ka ïing ïa ka sem, ïa ka balang, ïa ki nongkitkam, ïa ki nongsharai, ïa ki rangbah balang, kumta mo la ong. Hynrei phi re, ma shen bam ja, shen ïoh dohkha ba sma u bih lei klet duwai la khat la bam shuwa. Wa klet duwai. Ka kam kaba batai bad ka kam ba trei ka pher bak na bak. Dei ne ym dei? Ka pher. Dei ko ngu beit ka jingbatai.